Te kani kadai ka jing pentip sapi baro pinong song senang jong ka mau kun rau konstituensi ki bahap hapo ka PHC jong kya ba ya kani ka PHC la sedang ban play biang nadu mentakasni namar bangilayo ya wei par doktor ubawan ban bujli ha ka jaka jong doktor in charge doktor Nongbri ibadana pedang ke syuti tengi ai ke jing kublai ka karpang ya i doktor in charge ru i doktor Nongbri i baladon lang akan ke step banwan banbu lenti ya ini doktor i ban sim ya kan ke benta bakarpang akan ke PHC tengi ai ru ka jing kublai ka karpang ya ka department jong ka health ka bala sim khia ya kan ke benta ha ka bangi kum kinong song snong jong kan ke than ngimat ya ke jing lada kan ke PHC kamdan ya ki doktor ki batrai hang ni te kublai sibon ya ke jing long balakloi jong ki department ki bakham halor ki bapet bakhmi ya kan ke PHC ba kilala ban penbiang penbit ya ke jing don kam bat ke jing trang bat ke jing angnut jongi kum kinong song snong jong kan ke than mau kun rau hi barok away ki bahap hapo ka jong sha PHC te sashi sen biang ngimdan ban keranda kumwei pan ha ka kerteng jong isardar ba olet kharsono ba dai rang ba snong jongi ngi ai ke jing pentip ka bapura sabarok kinong song snong jong kan ke than jongi banado kan ka kentahi pila banwan sepo PHC lada pisiam kinu ki jing pang ki jing sitam ila don i doktor i ban ai ki jing sumar na ka benta jong pi